kaba ïadei bad ka jingjia kaba la jia ha Ri Lum Garo, ïashim bynta ka Jaintia National Council, JNC, ha ka jingïalang jong ka CoMSO ha Shillong mynta ka sngi. To ngin sngap ïa ka jingkren jong President ka JNC, uba dei ruh u Vice Chairman jong ka CoMSO, u Bah Sambormi Lyngdoh. Go back! Bangladeshi, go back! Go back! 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 Go back! Go back! Bangladeshi, go back! Go back! Go back! Tiar shaphrang! Khon ka ri! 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 Nohphai sngi kaba suk kaba kmen ïa ngi baroh ki paid jong ka Bri u Hynñiewtrep. A very good afternoon to our brother from Garo Hills. Ha kaba nyngkong hi nga ai ïa ka nguh ka dem sha U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ba dei lyngba ka jingïalam ka jong u, ka jingïada ka jong u, ba ngi la poi suk poi saiñ ha kane ka jaka naduh nangtei napoh East Jaintia Hills District bad na West Jaintia Hills District. I would like to give a clear message to our brother from Garo Hills. Just in this past few weeks and few months, under the umbrella of the CoMSO, the JNC, along with the leader of the HYC, we have attended two of the meeting in Garo Hills to support our brother. Because we know the government of India has given us the sixth schedule to protect the right of the indigenous tribal of Meghalaya, the Khasi, the Jaintia and the Garo. At present, we may not be in Garo Hills to support you, but we are, through our prayer, through our prayer, we support you and we pray to our God, the Lord our Father, to protect our brother in Garo Hills in this fight. Kaei kaba nga kwah ban kren ka long ka jingrhah bor, ka jingrhah spah, ka jingkhwan myntoi shimet bad ka jingbym ïohi jngai jong ki nongïalam ki jong ngi ka la buh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ha ka jingsyier kaba khraw, ba ha kine ki pateng kiba mynta ngi hap ban ïaleh, ngi hap ban ïakhun na ka bynta ban pynthikna ba ngi dang shngaiñ, ba ngi dang long trai ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ngan ong ïa phi para ri, ka sorkar jong ngi ka long kum u steering kali, ha kaba ïa u driver jong kane ka kali la kharwait da ki briew kiba nabar. Dei ka bor kaba shalyndet kaba ïalam ïa kane ka sorkar ka jong ngi. Dei na kane ka daw ba kane ka sorkar ka ïeit bad ka kdup haduh katne katne ïa kine ki mynder ri kiba pynshong syier ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kum ki samla kiba don ka jingkitkhlieh, na kawei ka sngi sa kawei ka sngi ngi ïai kyrsiew ïa ki para samla ban ïeng, ban ïaleh, ban ïada, ban aiti na ka bynta ka pateng kaban sa wan. Lada ha kane ka pateng kaba katne katne ki jingeh, sa katno kan shngaiñ ïa kita ki pateng kiban sa wan. Ha ka jingshisha, ka Autonomous District Council ka dei ka nongïada ki jong ngi kum ki trai ri ki trai muluk lane kum kita ki rit paid hapoh ka ri India. Hynrei kaba sngewsih ban ong ba mynta ïa kane ka jaka thaw aiñ kaba la ithuh da ka Sixth Schedule, kaba la pynkup bor da ka Sixth Schedule jong ka Constitution of India, ka la kylla long pynban tang kum ka ophis sorkar. Kaba ki MDC ki jong ngi, ngan kren kyrpang na ka bynta ka Jaintia Hills. Da phi peit hapoh Jaintia Hills, ki MDC ki jong ngi, kat ka rai kaba ki shim, ki hap ban ïoh bor na kita ki heh ki haiñ ki jong ki, kiba shong hapoh Secretariat. Ha ka jingshisha hi, ka District Council ka don la ka jong ka bor ka synshar, ka iktiar ka jong ka. Hynrei ngi sngewsih ban ong ba kine ki MDC ki jong ngi ki long pynban tang kum ki nongplie jingkhang kali jong ki MLA. Dei na kata ka daw ka JNC ka dei kawei na ki seng bhalang napoh Ri Jaintia kaba la mih shakhmat da kawei ka thong hapoh ka Save Jaintia Mission. Kata ka long ban pynkhlaiñ ïa ka JHADC. Ngim banse, ngi hap ban hikai ïa kine ki nongmihkhmat ki jong ngi kumno ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, kumno ban ïada ïa ka riti ka dustur bad ïa ka pateng ka ban sa wan ka jong ngi. Kaei kaba jia hapoh Jaintia Hills, ngi ïohi ba ki bar jylla kim kheiñ shuh ïa ka District Council. La ha ka ïathied ïadie jaka ki la bypass ïa ka District Council. Kane ka long kaei kaei kaba pynsngewsih ïa ngi. Ym dei tang ïa ka Jaintia Hills, hynrei ïa ka Bri Hynñiewtrep lane ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Kaei kaba jia hapoh Garo Hills, ngi ïohi ba ki pradoh ki prasnam, ki trai ri trai muluk kiba long ki Achik hapoh Garo Hills ki la shah thombor ha kine ki Bangladeshi kiba wan sah be-aiñ hapoh Garo Hills. Ngi ïohi lyngba ki social media ba ki hynmen ki para ki jong ngi hapoh Garo Hills ki la hap ban phet ha ka por mynmiet da ka jingtieng ka jingsyier ban ïada ïa la ka jong ka jingim na kine ki mynder ri kiba wan napoh Bangladeshi kiba ngi tip kum ki Muslim. Ngi la ïohi hapoh social media ba kine ki mukhar Muslim kiba wan na Bangla, kiba wan shong be-aiñ, ki la nud wan hylla wat ïa ka slogan ka jong ki. Kaba kiei ka slogan, ym dei ba nga kyrshan ïa ka slogan ka jong ki, hynrei nga shu kwah ban pynpaw hangne ïa ka slogan kaba ki hylla, kaba kata kaba ong Allahu Akbar. Ïa kane ka slogan la pyndonkam da ki lehnoh jong ki Muslim ha kylleng ka pyrthei. Bad kane hi ka dei ka dak ka shin bad ka jingma kaba khraw kaba ap ïa ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Namar kine ki jaitbynriew Muslim, haba ki pyndonkam ïa kane ka slogan, kim tieng ban aiti wat ïa la ka jong ka jingim. Ngi la ïohi ha kiwei ki ri, ha kiwei ki bynta jong ka ri India, ba la don kita ki suicide bomber kiba pyndait bom ha lade ban hiar thma ïa kiwei ki jait niam, ïa kiwei ki jaitbynriew. Kane ka dei ka jingkyrsiew thiah, ym tang ïa ngi ki seng bhalang, ym tang ïa ki pradoh, ki hynmen ki para ki jong ngi hapoh Garo Hills, hynrei khamtam hapoh Khasi Jaintia lane kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei. Hapoh Jaintia Hills kine ki illegal Muslim ki la knieh ïa ka jakpoh ka jong ngi, kaba dei ka khaïi ka pateng ka jong ngi. Hynrei lada ngi dang ïohthiah, kam slem shuh ba kin knieh wat ïa ka hok ka jong ngi ha ka synshar ka khadar, kumba kaei kaba la jia hapoh Garo Hills. Hynrei ngim dei ban duh jingkyrmen. Namar lada ngi phai sha uwei u syiem uba khraw jong ka pyrthei, u syiem David, hashwa ba un long syiem, u hap ban ïaleh pyrshah ïa u Goliath. Kane kaei kaei kaba ngi mad ka dei ha ka syrngiew ka jong u Goliath kine ki jingeh. Hynrei da ka jingshaniah bad da ka jingaiti ka jong ngi ha U Blei bad da ka jingïatylli, kam don jingeh ïa ngi ba ngin jop ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi, namar ka jingïaleh ka jong ngi kam pat dei kaba duh jingkyrmen. Namar ngi dang lah ban ïalang kumne, ngi dang lah ban ïakynduh lang kumne, ngi dang don ka jingkyrmen. Bad ngi kwah ba baroh ki MLA ki jong ngi kiba dei ka doh ka, kiba don ïa ka doh ka snam jong ki paid riewlum, ba kin shim khia bad ba kin kylla thiah kylla dem halor kane ka jingjia bad ba kin ai ka jingkyrshan ïa ngi ki trai ri ki trai muluk da kaba kin shna ïa ki aiñ kiba skhem, la ha ka sorkar jylla lane la ha ki district council, khnang ba ka pateng ka jong ngi kan long kaba shngaiñ. Bad lada kine ki MLA ki jong ngi kiba dei ki riewlum kin dang ïohthiah, kin dang kdup ïa ki mynder, ngi dei ban pynbna noh shisyndon ba kine ki nongmihkhmat ki dei ki nongshun jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kin dei kita ki nongmihkhmat kiban sa shah tim ha ka pateng kaban sa wan. Hashwa ba ngan pynkut ïa ka jingkren ka jong nga, kumba ngi la sdang ïa ka jingïalang ka jong ngi da kaba buh ka jingduwai ha U Blei, nga kwah ban shim kawei ka dkhot na ka Baibl kaba ong kumne, kaba ngi lah ban shem na ka 2 Jingthoh Kynmaw lane Chronicles ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 14. Hynrei lada ki briew jong nga kiba don ïa ka kyrteng jong nga ki pynrit ïa lade, ki duwai bad ki wad ïa ka khmat jong nga, bad ki ïehnoh artat ïa ka lynti bynman, hangta ngan shah shkor ïa ki na bneng, ngan map ïa ka pop jong ki, bad ngan pynim biang ïa ka ri jong ki. Ka ktien U Blei ka kren shai ba lada kum ka jaitbynriew ngi phai sha U Blei ha ki jingïaleh ki jong ngi, ngi buh ïa U Blei ha khmat, U Blei hi un sa pynim ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ai ka jingkhublei ïa ka CoMSO bad khamtam ïa ka HYC kaba la organize, kaba la pynbiang pynbeit ïa kane ka jingïalang hapoh Shillong, da kaba buh da ka jingduwai ha khmat. Kane hi ka pyni ba ngi kum ka jaitbynriew ngi dang don ka jingshaniah kaba skhem ha U Blei, bad U Blei kumba u kular lyngba ka ktien ka jong u, ka jaitbynriew ka jong ngi kan sa im bad kan ngin ym duh noh na kane ka sla pyrthei. Tang ba ngi dei ban kynmaw tang kane kawei, ba ka ktien U Blei ka ong ba ka jaitbynriew kaba ïa pait ïa pra ka dei ka jaitbynriew kaban sa duh jait. Husiar na kine kiba thmu ban pynpait pynpra ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki la don ka jingkynnoh ïa ngi ba ngi thmu pynpait, hynrei ka jingwan ka jong ngi hangne, ka jingïatreilang ka jong ngi ha man la ki daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew ka pyni sha ka pyrthei bad ka pyni sha baroh ki paid nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep ba ngi ïeng bad ngi bat ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, hynrei da kaba pynneh pynsah ïa kaei kaba U Blei u la ai, ïa kaei kaba U Blei u la buh. Tang da kine ki kyntien kiba khyndiat, hashwa ba ngan shong ngan ong, thiah shaphrang! Thiah shaphrang! Tur shaphrang! Tur shaphrang! Khublei shibun, shihajar nguh, miti la.